Halor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kinangalam jog Nyautrap Youth Council, Mauid Circle, Hakar Pandatarik Unailar Arjar Absan, Kiliakandu is Subdivisional Officer, jog Meghalaya Power Distribution Corporation Limited, West Khasi Hills, Banpan Skau Halor Jing Kandu Jing E Jonki Pajba Katan Mauid, Halor Jing Tut Kaka Jog Boarding, Bat Kasengla Dawaru Ban Plino Ek Substation Hakshnong Nongsba. Kinangalam kasengla yoru benia kren sanibha bud SDO halor ke boarding. Kata ban penbhano ek line he na nongston seduk mauid ban pej benia ek jingkiu ke bai thang boarding bat ban bujlino ek core boarding ki blas new nolor ki wei pade ki jing e bagi pajwa khan mauid ye kandu habia day bat ke boarding. Mata na kaliang tuni la bu nio ban kandu yo SDO lor ka phang ka jingtu kakak kan lagi apa noek bat ban pli no ek substation hamspa te nagaliang jong ka seng kan ko ni la yo ban wan khang le ban pan ni ti sai na SEO lor ka ni ta kerpat tu ban rap lem ta kan ni lor ni mat bede ta kan ni ka ban kong kalong pang ka jing tu kakak ka laj noek pa ka pan han ka lan he kon aduh unlike itu tak unlike nomor tiga bentang wah gede bertujuh yang like kok kan nah kalian yang ka seng ni labu punya keren nomor ba ketum ke jing lap ke jing i jungi ba ke jing tu like kok kan jing kalau kakak pa ban ada slap tang malu malala ne riong malu malaru like kala lip no te kane kala wan ra jing ya ba jong kadang kan jing berkowe par kumjuru ngira kerpat ban jika office ban bu ya kini ki post lain hat na do nasoy seduk sambai nomor kumla ini tani la yo ai surok de la kamsuk ini minta ban sna kami ban bu ya kini post lain hat na nasoy seduk ai kenang baga jindu live takha kanam jesu balong menta takabar ban plino ya ka substation ham soba ka bala sateng talaslam tikane kumbang ili ka jingtrai bat sna ya kini substation kala dep Henry kabasa menta kemudian stang panwan pli dan ban pimbiang ya kitar Henry ngili ba adu mentaru lempat pli tinggal kerpat ya ka office ru ada pempetlo ya kene kenang ba ada kene kata substation kantrikam kemudian kalong ka jingkat kui kono tanjungi ya ka thong ka tanjungi nomor balung ba kene substation kala pensuk dan connection ya kilat hakisnong ba marjan katam hoko ka area ka tanjungi bas kawiru na kaliang office ka ong ba jingkat islam ban pli kan ka substation ka daw na kadaw na jitu ku kam jong kontraktor pati kan klik banta ya ke bang mla ban pau hang ni te kita ki dai ki mata ki mi yo kren ha kan ka point ka ba bar point ka ba lai ni lai e kren ha ji ki ka bi lai ka than kalong ka ba la kalong kum ba li pe impact ya ka ba ka than ya kan ru ni la kerpa ya ko phes we dai ban khen pha om ba chuan tat na ki kesem na ki jakatre nda ki dai ban khen bha namar ba kan ke stem mta kalau ka khia bha te kan ne aliang ko office ro ya kan ne kular ban penbek bat kan le kumba ka bor ba halor ka la tha na kaliang joki kwasaw ki don ki shinong ki du e commission ki transformer na du ki hajar khandai retho ter ndrei kabil ka yajbe kum hadu mata kane kala pelengo ik ba no hisnong makadon kabe kasnong ko than ejungi lawan kaba mat ya kane ka jinjia tena kaliang ko office ro kane kala panshai ba kamdai ba ke kenya kibil hendrei mar bala yo ya ka jinju ka machine ada kisnong ki depat tip so office ba hela du ki machine nang ba office kan tip ba dia kata kabil ru kinom khen shu hadin baka transformer ka mesin kladu kata kada kicin pensai na office par ko basan ki basa ye kini ki basa ek bil ba ladon hangni la cerkat kang balai khawaja ki butu ki bala sa lai khawaja mur ki don ki longjing ki la de kan siu ye ki bil kang ba ka OSD scheme march teng andrai
Namar bakim la siu por biang na kalian office di keng biang no sedang. Kanero na kalian ko office kalapan syai ka kimdai bakim siu ku basdang andai na barba kim siu ka por ka ba dai katum ga due date and katum ga issue date ka ba apan page of office. Andai na kalian ko office ro na bede berkanika panta kala kular ba ka pen page makan siu yakine ka panta si bor ba de page nang ba kanika host scheme dan renew kan ban yang ban ailat biang yak tu kilong yi kompat lo yo su yaki bel light number kan ko st scheme ka ban riu halor ka jingtuna jo kilanmen apo ko tong thang kanero klawan ra jing ya ka tong thang bat ka penlong ru ka jingtu ka kha kilai khalai ko thang te kan kalian kanero kan kalian office ya karpat ban long ka bala aku ban thong ne ban kampun kilanmen apo ko tong thang jungi nang ba ka yarap bat ka long ru ka pantuna ka jingtu kilai marada impun kilang men ku yarap ban wen ban om ye kiting kisik la sik ba klem kumta kater tena kalian office ro ye bedai konde kumta ban kamne kumta kelar sim khiai kini ki kumta ki bangan kalian jungi kalawan ban bu mat jong office te ngingis kam ba na kalian jungi ro nginum soklikti nang ni sakmat ngin yai budin bat ngine pensngeu yakine ki mat ki jura ki ba katakisan jong kodong kothai nang ba kane ka jing wan ka jungi ta ka sni kalong ka jigar khu yi ba jong kodong kothai i ba ro ka wai